Rah biang ka England ïa ka Euro Under 21 bad un ïakhun ka Chelsea pyrshah ïa ka Palmeiras ha ka quarter final jong ka FIFA Club World Cup mynta u snem. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share, ban like, ban subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai jong ka final jong ka Under 21 jong ka Euro hapdeng ka England pyrshah ïa ka Germany. Ha kane ka jingïalehkai ka England ka la pynlim noh da 3 la 2 gol ïa ka Germany. Wat la ha ka last step ki la ïakhaid mar 2 gol, hynrei dei ha ka minit kaba 92 ba la thep da u Giroud. Mynta ka England ka la rah biang ïa ka Under 21 Euro 2025, namar ha u snem 2023 dei ka England hi ba la ïoh rah ïa ka Euro. Bad ha ka jingïalehkai jong ka FIFA Club World Cup, ka Botafogo ka la lim noh ha ka Palmeiras da shi gol ba la thep da u Paulinho ha ka minit kaba 100 jong ka extra time. Bad ha ka jingïalehkai jong ka Chelsea bad ka Benfica, ka Chelsea ka la lim noh da 4 la 1 gol. Wat la ka Benfica ka lah ban pynïakhaid shuwa ban kut ka 90 minit da u Angel Di Maria. Hynrei ha ka extra time ka Chelsea ka la thep noh sa lai gol. Kumta ka Benfica ka la hap leit phai ïing noh bad ka Chelsea kan ïakhun pyrshah ïa ka Palmeiras ha ka quarter final jong ka FIFA Club World Cup mynta u snem. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video.